Ki kali jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit ka long LMV Jeep kaba don ïa u registration number ML05B 7626 kaba shong dor 30,000 tyngka. Ka LMV Bolero Jeep kaba don ïa u registration number ML05U 8427 ka shong dor kumba 6 lak tyngka. Ka motorcycle Bullet kaba don ïa u registration number ML05F 2256 ka shong dor kumba 40,000 tyngka. Katto katne tylli ki kali kiba don ha ka kyrteng jong i Kyrmen Shylla ka long motorcycle kaba don ïa u registration number ML05J 9496 bad ka shong dor kumba 1,50,000 tyngka. Ka Contessa kaba don ïa u registration number ML11 1178 ka shong dor kumba 1 lak tyngka. Ka Maruti Gypsy kaba don ïa u registration number ML04A 8632 ka shong dor kumba 3,50,000 tyngka. Ka Hyundai Creta CRDI XS Plus ML11 3378 ka shong dor kumba 12 lak tyngka. Ka motorcycle Triumph Rocket 3R ML11A 8181 ka shong dor kumba 13,74,406 tyngka. Ka Toyota Fortuner kaba don ïa u registration number ML11A 0001 ka shong dor kumba 22,15,333 tyngka. Ka Mercedes GLA 200 kaba don ïa u registration number ML11 8181 ka shong dor kumba 24 lak tyngka.